Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen ba mihtam ka duwan ba long Blei. Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen ba mihtam ka duwan ba long Blei. Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen ba mihtam ka duwan ba long Blei. Ka burom ha u Kpa, ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Kumba kan long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me na ka bynta kane ka nohphai sngi. Ngi sngewnguh ïa me na ka bynta ka jingkhot ka jong me ïa ngi iwei pa iwei ban don lang bad me ha kane ka nohphai sngi. Ko Jisu, ha kane ka sngi kaba khyndai jong ka jingduwai novena jong ka jingisynei jingblei, ngi wan sha me ban kyrpad ïa me ba men kyrkhu, men nang kyrkhu, men nang pynshlei ïa ngi. Jisu, lashai ka sngi ka long ka sngi ka khraw na ka bynta jong ngi, sngi burom jong ka jingisynei jingblei, ha kaba ka balang ka tyrwa ha ngi ïa ka jingaiei kyrhai, ba ngin dup lah ban kjit ïa ka jingaiei baroh kaba wan tuid na ka khrum jong me, ïa ka jingmap ïa ki pop, ïa ka jingisynei jong me, ïa ka jingpynjem pura na ka jingpynshitom shipor. Jisu ba ïeit, katkum ka jingkular jong me, men nang pynïajan ïa ngi iwei pa iwei sha ka syndah jong me. Shimti pura ïa ngi iwei pa iwei, ko Jisu. Shimti pura ïa ka jingangnud jong ngi baroh. Katba ngi dang puson ha kane ka sngi kaba khyndai jong ka jingduwai novena, ïa kaba me la ong sha ka Faustina Bakhuid: Today, bring to me the souls who have become lukewarm and immerse them in the abyss of my mercy. These souls wound my heart most painfully. My soul suffered the most dreadful loathing in the Garden of Olives because of lukewarm souls. They were the reason I cried out, "Father, take this cup away from me." Bad u la ong, Ko Pa, shim noh ïa kane ka kuri na nga. Bad u Jisu u la duwai shitrhem, namar u la don ka jingeh. Hynrei u la kynmaw ïa baroh kita ki mynsiem. Ha kane ka por kaba mynta, to ngin wanrah ïa baroh ki mynsiem blem blem. Don bun ki hynmen ki para ki long ki Khristan blem blem. U Jisu u ïam na ka bynta ki Khristan blem blem, bym kitkhlieh, bym shitrhem ha ka jingngeit. Ko Jisu ba ïeit, shimti pura ïa baroh ki mynsiem blem blem mynta. Bad ngi aiti, bad ngi duwai ruh na ka bynta baroh ki mynsiem blem blem, ba kin kylla kaba mut, ba kin nang phai noh sha me, ba kin nang thied ïa ka shadem jong ki na ka bynta ka jingim blem blem jong ki. Ko Jisu ba ïeit, isynei ïa ngi baroh, namar me long ka jingkyrmen jong ngi, me long ka jaka ri jong ngi, kumba me la ong ïa kiba blem blem, ïa ka jingkyrmen ka duh ka long ka jingisynei jingblei. Ngi duwai ha kane ka por, ko hynmen ko para, na ka bynta baroh ki mynsiem ba donkam ïa ka jingisynei, ma ngi ruh kumjuh. Ha ka kyrteng u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba la sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohpop jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, La sngewrad ïa u, u la ïap ba la tep ïa u, u la hiar sha kiba ïap. Ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap. U la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad ïa kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei Sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka Litany jong ka jingisynei jingblei. Ka jubab ka long, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jingblei kaba kyrsoi na ka shadem U Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka jubab ka long, ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ko jingisynei jingblei ka burom bakhraw tam. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ka jubab ka long, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka tyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba mih na ka diengmo ka dohnud U Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba don hapoh ka dohnud U Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ha kaba seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba pynmong hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba synrang ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba ai ïa ngi ka jingim ba neh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbymshemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha jong ngi. Ko jingisynei jong U Blei ka jingbamla shaphang ïa ki jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba sei ïa ngi na ki jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim bashisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa baroh ki mati jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingtngen bathiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba duh na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba duh na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba duh na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko Jisu ba ïeit, ngi shaniah ha me na ka bynta ka jingïohsngew jong me. Ngi shaniah ha me namar ba me la sngap isynei ïa ngi ha kane ka sngi khyndai jong ka jingduwai novena jingisynei jong U Blei. Ngi shaniah ïa me, ha me namar ba mem ju kylla kti, namar me long U Blei uba bat ïa ka jingkular. Mynta ka sngi me la kyntu ïa ngi ba ngi dei ban duwai na ka bynta ki mynsiem ba blem blem kiba la duh noh jingïeit ka jingïeit shitrhem ïa me. Bad me la bret ba la kyntu ïa ngi ba ka dohnud jong me ka sngewsih palat halor ki mynsiem ba blem blem. Wat hadien ba ki la ïoh pdiang ïa ka baptisma, wat hadien ka jingim ha ka sakramen, ki la hap noh, ki la hiar noh na ka kyrdan kaba me la ai ha ki. Bun ki hynmen ki para jong ngi, bun ki bahing ka sem jong ngi, ki la long ki mynsiem ba blem blem. Ko Jisu, na ka bynta jong ki baroh me dang ïam mynta, me dang ïam man ka sngi na ka bynta ka jingkylla kaba mut jong ki mynsiem blem blem. Jisu, ma ngi iwei pa iwei ruh ngi long ki mynsiem blem blem. Ngim pat don ka jingïeit kaba palat ïa me. Bun sien ngi kyllon, Jisu ba ïeit. Map ïa ngi, sait khuid ïa ngi mynta na baroh kane ka jingkhlaiñ jong ngi, ka jingtlot jong ngi. Bun sien ngi la pyntlot khnang khnang ha kaba ngi sngewthuh ïa kaba ngi leh, ïa ka lynti kaba ngi ïaid ka long ka lynti kaba sniew. Hynrei ngim ju treh ei ei, ngim shym la leh ei ei ban kylla kaba mut, ngim shym la leh ei ei ban phai noh sha me, Jisu ba ïeit. Haduh katno me la bsa jingmut, bsa mynsiem ha kper Gethsemane, ha kaba me dang pynkhreh na ka bynta ka jingshah shitom, na ka bynta ki pop jong ngi. Da ka hok ka sot jong kane ka jingshah shitom jong me, pynkhuid ïa ngi iwei pa iwei mynta, pynim ïa ngi ko Jisu. Ngi wanrah ha me ïa ki khun jong ngi, ki hynmen ki para jong ngi, ki kmie ki kpa jong ngi, ïa ki khun ki kti ki jong ngi, ïa ki bahing ka sem jong ngi kiba la sakma. Ko Jisu, ryngkat bad ka jingkhot ka jingwad jingwer jong me, ngi duwai shitrhem mynta ba men isynei ïa ki baïeit batoin jong ngi. Ko hynmen ko para, ngin nang puson shuh shuh na ka Salm 73, 13 ter ter. Bijai baroh ba nga sumar khuid ïa la ka dohnud, ba nga thet ïa la ka kti ha ka jinglui. Baroh shi sngi nga shah lyngba, man ka step nga shah symbai. Lada nga la ong ngam kren kum ma ki, ngin jin da la shet kylla ïa ki khun jong me. Kumta nga la pyrshang ban sngewthuh ïa kane, wat lada ka la long kaba eh. Haduh ba nga la ïoh peipang ïa ki jingmaïa jong U Blei, bad nga la ïohi aïu yn sa jia ïa ki bymman. Ko Jisu ba ïeit, ïarap ïa ngi ban sumar khuid ïa ka dohnud jong ngi, ba ngin dup long ki khun kiba lui lui, ko Jisu. Ha ïa ka jingsymbai jong ngi, ïa ka jingshitom jong ngi, ngi wanrah ha me na ka bynta baroh kita ki khun ki bym peipang, ki bym treh ban kylla kaba mut, na ka bynta ki khun kiba la sakma. Ko Jisu ba ïeit, haba ngi puson shaphang ka jinglong jong ki ïing ki sem, ngi ïohi bun ki hynmen ki para kiba ïeit batoin jong ngi ki la sakma. Don ki longkmie ba ïam hangne ha kane ka khyllipmat na ka bynta u lok uba la sakma. Don ki longkpa ba ïam na ka bynta ki lok ba la sakma. Don ki kmie ki kpa ba ïam na ka bynta ki khun ba la sakma. Don ki hynmen ki para ba ïam na ka bynta ki ba ïeit jong ki kiba sakma. Don ki kur ki jait kiba babe ba sngewsih halor ka jingtlot jong ki jinglong kur jong ki. Jisu ba ïeit, don bun ki khun kiba sngewsih halor ka jingjia ba sngewsih kaba kum kane. Ïa ka jingpet noh na ka jingngeit, ïa ka jingpyntlot ïa ka jingim mynsiem. Don bun ngut ki khun ki sdang ha ka jingngeit, mynta ki pynkut noh ha ka jingbym ngeit, ka jingtharai sniew, ka jingartatien. Jisu ba ïeit, shim ni pura ïa ngi iwei pa iwei mynta ha kane ka sngi kaba khyndai jong ka jingduwai novena. Ai bor ïa ngi iwei pa iwei, ai bor ïa kine ki khun baroh kiba shim bynta shitrhem ha kane ka jingduwai. Ai bor ïa ngi, map ïa ki pop jong ngi Jisu. Na ka bynta ki pop jong baroh ki hynmen ki para ruh ngi duwai mynta. Ko hynmen ko para, ha kane ka sngi kaba u Jisu u la kyntu ïa ngi ban duwai kyrpang na ka bynta ki mynsiem blem blem. Ngi la sngewthuh mano mano ba long kiba blem blem. Ngi ïohi ïa ki khun kiba blem blem. Ngi ïohi ïa ki marjan marpa jong ngi ki blem blem. Ngi ïohi ïa ki hynmen ki para jong ngi ki long kiba blem blem. Bad u Jisu u ïam na ka bynta ki mynsiem blem blem. U Jisu u kwah ma ngi iwei pa iwei ngi long kiba shitrhem ha ka jingngeit. Ko Jisu ba ïeit, sa shisien ngi wanrah ha me ïa ki jingtlot jong ngi baroh, ko hynmen ko para. Pyrta sha u Jisu na ka bynta ïalade, na ka bynta baroh ki mynsiem ba la blem blem hapdeng jong ngi. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 ngi aiti ha me ko Jisu ïa baroh ki mynsiem ba la jngai noh na me, ïa ki mynsiem ba la jngai palat na me. Namar kim kheiñ kordor ïa ka sakramen, kim kheiñ kordor ïa ka jingduwai, kim ju kheiñ kordor ïa ka Mass bakhuid, kim ju tur sha ki hima ne. Ko Jisu, ki ngop ha ki jingkit, ki ngop ha ka jingkyrmi ïa ka kiad, ki ngop ha ka jingpra ïa ka jingawria, ki klet ïa me ko Jisu ha ka jingim sakramen. O ko Jisu ba ïeit, ïarap ïa ngi iwei pa iwei ha ka jingtlot jong ngi. Kner la ka kti jong me halor baroh kiba pang kiba shitom mynta. Kner la ka kti jong me halor ki nongpop. Ko Jisu, kyrkhu bad pyllait lut ïa ki khun kiba la sakma, kiba ngop ha ka jingsniew kaba haduh. Ai ka bor jong me nang wan hiar halor jong ngi. Bad kyrpang ngi nang pynkhreh na ka bynta ka jingisynei jong me ha ka sngi U Trai ban wan. Ko Jisu ba ïeit, ai bor ïa ngi. Haleluia, haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Ai bor ïa ngi ko Jisu, map ïa ngi ko Jisu. Map ïa ngi hynmen ki para jong ngi ko Jisu. Ryngkat bad me ha ka kper Gethsemane, ngi ruh ngi duwai ko Jisu. Ngi ruh ngi die ïa ka kuri ba die ma me ko Jisu. Ha ki ïing ki sem jong ngi man ka sngi, don ki longkmie ba ïam sngewsih, ba jaw ummat ha kaba die ïa kane ka kuri kumba die ma me ko Jisu. Halor ki khun ki kti, pynjem pyntngen ïa ki baroh ha kane ka khyllipmat. Kyrkhu kyrdoh ïa ki khun kiba pang kiba shitom. Kyrkhu bad pynkoit ïa kiba pang cancer, kiba pang shini, kiba pang BP, kiba khuslai jingmut. Ko Jisu, rta ïa ka met ka phad jong kine ki khun. Ai ka nongïoh bor thymmai halor jong ki ha ka kyrteng jong me. Da ka bor ka ïa jong ka jingkyntang lyngdoh bad ka jingpynsleh, nga theh, nga duma bad nga beh ïa baroh jait ki jingsniew ki jingtlot, ha ka baroh jait ki jinglong blem blem jong ngi ha ka jingim mynsiem. Pyllait lut pura ïa kine ki khun na ka kti jong ka bymman, na ka jingjaituh, na ka jingtlot ka jingim mynsiem. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, haleluia, haleluia. Ai bor ïa ngi ko Jisu, ai bor ïa ngi ko Jisu. Shim ti pura ïa ki jingtlot jong ngi. Jisu ba ïeit, ai bor ïa ngi ba ngi long ki khun jong ka jingisynei, ngi thrang ïa ka jingisynei, ngi kwah ban kjit na ka kurim jong me ïa ka jingisynei kaba wan tuid ïa ka snam bad ka um kaba mih na ka kurim jong me. Jisu, pynkhuid ïa ngi, ïada ïa ngi, sumar ïa ngi. Leh kam bylla ha ka jingim jong ngi ha kane ka khyllipmat. Jisu, Jisu, Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Ko hynmen ko para, to ngin duwai mynta bad ngin nang kyrpad ïa ka jingkyrkhu halor jong ngi. Bad nga kyrpad ïa phi ban duwai man la ki khun kiban ïalum lang ha ki ïing lashai ka sngi. kiba leit phla ïa ki pop, kiba pan ïa ki jingisynei jong U Jisu da shai ka sngi. Bad ngi duwai ruh na ka bynta baroh ki program na ka liang jong ka Retreat Center, lashai ngi don ka Divine Mercy Convention ha ka parish Kynshi, ha kawei ka balang shnong kaba kyrteng Tyngri, ba U Jisu un nang kyrkhu ïa baroh ki khun kiba ïalum lang hangto, ba kin dup ïoh mad ïa ka jingisynei ka jong U Jisu ha ka jingim jong ki, ba un nang leh kham phylla halor jong ki, un nang pynshlei ïa ki. Sngewbha duwai na ka bynta kane ka Divine Mercy Convention ha ka Tyngri, ha ka Kynshi Parish. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Shim ti ïa ngi, shim ti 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 Trai. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, kito kiba jan bad ka Tyngri phi lah ban wan sha Tyngri ha Kynshi Parish na ka bynta kane ka Divine Mercy Convention. U Blei un kyrkhu ïa phi, kan sdang khyndai shiteng da ka jingïalap ïa ka ktien U Trai.